Shubor nakaslem jong unongsan hima. Karibhoi District Cycling Association hapo kajingalam jong General Secretary uba ami pli walang hanin kamiet da kamensim jong kajing sngo sarong bat sngo kemen kilayo ban pediang bat penkup buram ya sangot kinongnya cycle kajala kibalayo khur takma hakalempung ya khunnya cycle kebalatip kum ke 20th National MTB Championship kumban syukado hangni ya kene kalempung lapenlong hapan skula Haryana Daka Haryana Cycling Association hapo kajing kmi jongka Cycling Federation of India nadu ka arp ho phra tarik bat penkut pat hakalai phawai tarik jong ubenai leber arhajar arpusau kibalet bane shimbenta hakane lempung layalam da uba Lening S Bare President ka Meghalaya Cycling Association bat uba L Lamari Secretary ka West Jantia Adventure and Cycling Association hadian kajingwan phai ka jongki shakajala ka RBDCA kalayo ban priang buram hanongpo hanian kamiet bat IT kisernot ban penpawe ke jingsngo sarong halor ka nam ke buram ke bakite kinongnya cycle ke jala kila khur hakate ke lempungnya cycle kabalawan ban shimenta da kiwe ki jala jongkari baro kawe Karibhoi cycling association ni priang sobha ya kini kun samla ki jongi ki ba ya shimenta ka tuen aka arpo national MBT championship ke belong Haryana kidon ki kun samla jongi ki bayo gold medal silver medal bat kidon ru ki kun samla jongi ki ba shajet beneshi menta ka international level ke salong ke Malaysia tengi nak liang jong Karibhoi cycling association ngi priang sobha pi asya ke jela ke jongi pi lawan ra ikanam ke burom bat ru ngi kum kadak jong kajing sokmen bat kajing wan ra jong pi ikanam ke burom ya ka jela hi bro kawai ngidon kato kene ki momentos ki ba ikwa ban ai kum tak jong kajing songu bat kajing prislu susu ya pi pinang pristom wan ra ikanam ke burom ya ka jela ke jongi bat kam tam ya ikaing ke sem ke jong pi hi Mending kong ngan ai ngo yu blay ba dan kat bernga ha nikal dia jonga aduh poi sok sitheu kum ju benda kai kum ju ngai khuble ka association jingi ka Meghalaya Cycling Association kum ju dan kat berngi kapor kum ju ba dan kat berngi ketika bugar combat jingi kar kom ai ka hospitality jingi sitheu kum ju ngasuk kemen sitheu shibun ban ban yo ka jing job ka ngayo ka goal sitheu ngajak benikong bokom juru ngasuk kemen shibun ban graduate ro bakiong Malaysia kijet ban Malaysia argot nangi di ai khuble ya baro ki jaran kat barnga ni mei pa jang aru ni yang bahing basam kunjur bor perlok jang ba jaran kat barnga kapor ba dan kat bam ki bam ju ino yang abat yang ibaro de tan katahi khuble shibun ya baro kalong challenging hot kalong number ka karkom laka jung kade ka downhill category kade banot na bon ki mau long kilong kimlong ki bas kamru kilong loose rocks nata ka long ka baraf ki ka karkomnya kacaka banginya ru kamde ka basuk kade kwa jahi bang number ngihap compete berkiwe ru brajio ini ki national na pudi na Maharashtra na Himachal kibun na kaleng number owe kari kiwan nakajang kebun bangi happy compete kalong ka bae hi na ko ngai ko yo blay padang kan lat bangi bro di sinti jinga inti jongi alung jong ai blay ya ka MCA ba ai kalat community kini ki play kalat kini ki khna ban le khang te ka Haryana 20 MTB championship ka pung jingi jonga ka jingi la kai khna kala long top sha ka te khna jongi ka kila persiang sha dok dayo ya ke medal ya ki yu te hot bon ki state per hapo agri jongi ki awan simenta sekemen ro like play ki rider jongi simenta makila ya wan ra yo medal ra kanam ke brom jangka state jongi bat kunjo ka session hi ba ko be bat sekemen ro ki dim la sajet ban lit simenta ke international silang tempat Malaysia thì tăng tách